ba la ïoh jingtim ba ki riew shim kabu ki dang ïai bteng ban pynïap pathar ïa ki doh um doh wah ha shilynter ka wah Tyrsung, u nongthoh khubor u la hiar ban leit jurim bad la lap nyngkong eh ïa ki dak ki shin ba ki riew shim kabu ki la pynpra ïa ki jaka ba ka Nonglang Pungsir Anglers Association ka la don ïa katei ka wah na ka bynta ki doh um bad ki doh kha doh pnat ki ju juh ban shong. Nalor kata la lap ruh ïa ki briew kiba dang pynrngat ïa ka um da kaba set bad pynrngat khnang ban ïoh lut ïa ki doh um. Ha kajuh ka sngi la ïoh ban ïakren bad u Bah Usefulson Wanniang, u Secretary jong ka Joint Committee jong ki trai khyndew Nonglang bad Nongstong, ha kaba u la ong ba ka Joint Committee ki kwah eh ba ki bor sorkar kin pyntreikam da ki aiñ kiba pyrkhing khnang ban pynshitom ïa kiba ïaleh pyrshah. Da ban pynleh ka mariang, te ngi la leh kumta da kaba ngi ong ba ngi buh katu ka signboard hangto ha Wah Tyrsung, kaba dei jong ki ar seng khyndew ïa kaba ngi ai ka jingmaham ban sumar naduh ki khlaw ki btap, ngin ym shah ïa ban wiang ding, ngin ym shah ban pom pathar ïa ki ding ki siej jong kiwei bad kumjuh ruh kaba ngi la da buh katu ka jingmaham hangto ba ym shah ban siat ne ban pynïap pathar ïa ki mrad. Nangta kine ban sumar ïa ki doh um doh wah da kaba ngi ïatreilang ruh bad kane ka Angler Association kaba la ri kaba la sumar naduh u snem 2006. Te ngi la bud dien ïa kane ka bynta, ngi i ba ka la kham ïaid shaphrang. Hynrei dei tang na kata ka daw ba shibun ki briew kiba ïaleh pyrshah ïa kane ka bynta, hynrei ngi ïaleh ban bud dien ba lada ka aiñ ka ïarap lem ïa kaba kumno ngin ai kata ka jingmaham kaba kham bniah bad kaba kham shai khnang ba ngin nang sngewthuh. Namar ngi ïohi ha kine ki dong jong ngi mynta ka mut ha katu ka por ngi nang buh katu ka signboard ngi ïohi ba la duna, uba wiang ding, uba wiang khlaw kumto, ngi khlem ïohi shuh. Hynrei ha une u snem pat de ngi ïohi pat de ba ka la nang jur hynrei. Bad ka jingbud dien jong ngi, ngi ïaleh ban bud dien hynrei ngi khlem pat lap ïano ïano ruh haduh kine ki por. Te ngi sngewsih shibun ïa kito kiba ïaleh pyrshah. Te ngi kyrpad ha kane ka por ba kum kine kane ka ar seng khyndew, ka Nonglang Pungsir 58 Bat Ri Kynti bad ka 40 Bat Nongstong Ri Kynti, ngi la ïaleh ïa ka ban pynduh jait noh ïa kine kiba ïaleh pyrshah ïa kine ki aiñ kaba ngi kum ki ar seng khyndew ngi la buh ïa kaba ngin pynneh pynsah ïa ka mariang. Te ngam don shibun ïa ka ban batai ne ban ong ïa kiei ei, hynrei tang kita ki jingpynsngew ha kane ka por. Khublei shibun.